hakanika sni ngakwa ban suya ajimut pasat jimut kendiat ngamtip la kalong ka ba pisudai ban priang ne pisudai ru ndoi ka i ka banga solution ko ka mesin ka banga don po jonga ye kata ngakwa ban pau bata kalong kanika wei ba kapor bangi pelong i kijing langmu ki candidate kijungi ka ba snusi kalong ka wei kijing long kata kalong bangi syat ya kan ben kisat ya kan ben syat ya kenok ben lai pujat ya wei pat ukotong la ka wei ka parti ya ka wei pat dei ban ya kenok tan nyem dei ban ya ben tan mo habadon ubri ubala le bha le mian deto kabiang gen mangin jit yu sesisin pat balai ada ngijit do wei pade la sa tengno tu kampan haban continue ban pendap iginu ki mo ki scheme ni ke sanction bola don mereka mentala ka jong ka konstitusi kita gelong mengi ban perkhat bahaya kata ruteng tes ka wei pade i ku makalong menta ka disha ban ben ka jongi ka disha le ben ka jongi grid pat wat akan ka central government ro kumno pisngau habang ye kren pat sepang ka jinglong kristan kari kasi jantia jongi kari kristan kari jong ki kristan ka sinong amut banong ka jat banong kristan babun hi gede ki kristan kinong mi khamat babun kristan kumno pisngau aba menta kidan ka jing ka kraw ki balang kristan for india kamtam ka target ka basir khaiba ka don apo not is india nga bangadon nang ni nadus nam ajar kat pradang sup bangan lek banjalap keleng kini kisnong hindu banrung pelong ke jingalap haman lagi sinong rementa mio syu watang bangan rung akiying jong ki hindu ru jilapha laki bru pat banwan snap ayung ekren ayung ale lada don kanunu ke jingkren ke baski sungtu bangan penkala niam ngej iki jisu kemot ngan sakem bat ngan set along kata kadeka kabagai kasorkas asam kale tikumno nisngau thu mangipat hato kinong mi khmat phila na em ban te la kam ban bat ya la ka jong ka hok ka jinglong tenrai ke jungi ban sekri lai lu yo blai mar ka six schedule mo ni don ye kata ka an ka bangi ki khasi bangi ki jat benriu jungi kila ban mani ban sekri blai kat bakiman te ka asor ka asam ka kwa ban penduk ban pendami kita ki baro bun ki ying mane asam ki bakang kendam bun ki berasa penjat bun ki bisa thang bun ki teman basan bun ki rang balanga batre yang ni mengayu i ki palot ke jonga ki berasa kem teling ayu yu blai bo blai uri yang apa nang ni bangan yo ban teng ye ke jing trai ke jonga kum unang trai baret bisa kri baret jong blai apa deng jong ki hindu te ka ai ka mga kwa ban ong kalong ba kinong mi khmat ke jongi kinduai kin yo blai kindon ni kata ka thong ka wei ni ki thong galong bangan pene ngan pensa ngan penskem ba ki breu ki jungi kinyo bat sakri lai loi yo blai lada ka district council bat ka sarkar jilla ka jungi kialong lang ka wei ki don ka jing su tu jimut ka don ka jing i ka don ka jing ye trelang mla ban penkelan man manuru pi lada ka wei ka ying ka don ka jing ya kadon ke jingya long ko wei don bala ban penkelan don bala ban penkelan timri ke ba ka jukur komru lada ka sarkar jilla bat ki district council ki jungi bat ki council ki jungi kila ban yolong ko wei kata ka di ko bahas ka di ka skamba klanba timri lada ka sarkar jilla da ko wei ka district council pat da ko wei kanta kan long ke jing pat ban yetre tin ngamut ban ong ba ngin yabut i ka sarkar jalla ngin penklan ye ka district council ka jungi mar ngayu i ba kayap ka im jung ka jat bru jungi ka don ka district council ngai dei ka district council ka ba ngasno ka ba don sisya ye kata ka jing kli ban pensa ye kiriti ki distur ban penne ye kendo ki siam ban bat scam ye ka akor ka buram ban pen i ka perthei kumba kalong kumba ngitip baro bakari khasi jantia jungi gede kari tip bru tip lei ki khasi jantia kilong ki bru ki tip bru tip lei tenrei kawai ka ba i segment ka bom internet bat ka bom sotanat ka long haba ye yeng pat na kirensan
Haba yang pada gransan ban ye kren ban ye pen I ban ye batai ye lagi jong ke norim ke baki yang te la shue lap met pat ban ye kawang keti iwe la shue lap met ban ken beng ban thau ye ke duna ten rei tai ke jing sha ka district council ke jongi kinom ikmat ke ditang ki khasi tang para khasi hi te ke jing sha ngim de dei ban da kenok than ngim de dei ban ken beng than ngim dei ban kedokti than ye ke jing duna la ne ke tam ni mar ke jing long bri umdan ubabiang te kan jin long ka ba internet sikadi e lada na ya kren beng than na ya kedokti than na ya kenok than ya ke jing bomla ya ke jing bombiang namar kawai ka council hadin ka wipat ngamot ban ong ka ministry kawai ka sarkar hadin ka wipat kidan lagi jang ke jing duna pi wei bala ban biang menung ngen yu I badon mo ta ubriu ubalala ban long bek ubiang kila dadon ubriu ubalala ban biang ngina dei ban su ong bek bangin bek ke nuksa yo ta ubriu bot bakum ta ubriu ngi de jet no me kman aka se konsul ka jongi tenrei ka ba kongsan e kalong bangim da dei e ban kesan ye la de ba nomor habang ila kren bengi ki wei kemot ni pen kesan ye la de ken bangau ba bha ki basneu ki bakunta ki te ka wei pade ka ba nga haka jing sneu ka jonga ngam ju su tan ani sneu ba ki rang ba kin kan beng ba di te nga sneu yo blei I bet na ga ri ni ga jat ben riu ka jongi ba un sei ki long kme dan samla kada kalong kentei ni serang kam tam ye ki long kme ula sei ban long ki nong mat ki nong yalam ki jongi ladon bala long ki nong yalam tingi I ki biang bat teng wat yo rang ba ki khamla ma kiru kedan ki por ki khap te kam tam mangi bala long ki stan ni I ne tin ga jong blai ba don ki long kme ki bala long ki nong yalam ki barat ba ki por men hendai ngadu ka por jeng ki breu ga mensua testament ka brim ka bible ni ki khamla ma ki wat ki rang ba ru wat ki sim wat ki nong sinshar ki nong bishar ban yalam yo pai lang yo pai ba te ni snow ba kani ke jing kren beng than ni ki ken thei ki long ni ka long ba so cha burom ko su le rai na bar ni burom ni ki long ni ki ni burom ni ki long ni nga hi ala de marwei ka long ni ada ka don ka ba yeng ban ya le ban ya ireng ban la de ban ya be shik ta ka thong ki jing job su la de ban ai ki jing ka sam de pi namar to breu ni ong ka balong kot ka jing mot perkhat re han ni pan ni I ka jing yar jong ka ta breu jong ka kan thei ngaso ban ong ba ka kan thei gam de shu ka kan thei sibut sibor la de kumju kum senrang ka kan thei khan arboi khan arbor malada ka de ka batang sibor sibut te sano kan kan la mo ki por man da ki por man suate kan thei te kam not I wat tam ban mi ban kren khmat ki rangba khmat ki pai ba ne minta kan thei galong ba slor teng snow ban ong ba nim dei ban kan ben ki kan thei ban kan tho ye ki kan thei ye ki long kmi dei ban ki dok ti ye ki long kmi ai kin kren kan ki man ka shong pat la ka man jong pai ba la kin jet ne nai jet ye ki long kmi nga teng ong ba si sini ba ki long kmi yeng ban ya ireng ka mot ka don ka ai salendat jong ki ka ba ki kwa ban pen kala ti to ye ka ta ka shong pat au pai ba ten rei ka ba nga snow ka ba kwa ban ong ban pen kan mau ka long bangin kiar na ka ba ya ka dok ti kiar no na ka ba ngi kan ben iwe la dang kan ben iwe ka mot ngi long ki bru yo pen kesan ye la de mo ngom ne bat ki ba sarong ro ten rei ka jing sarong ti ka le aswa jong ka jing jan pi kawe ka bangi de ban flat ka long ba na ka banta jong ki nong mi khmat ki jongi na kwa ya phi ki nong mi khmat kham tam ki tu ki bala long ki stan na kwa ba pin puli na ka tin ka jong blai na ka kitab jong ki sam snap ba pi ye se pen poilem ye kani ka khubor pen poilem ye kani ka banta ka banga kwa ki nong mi khmat baro ba pin puli la da de ki bala long ki stan snow ba pi ki nong ka shan pen poilem ki ye kani ka banta le sikim yo por ban snap kasam ka ban yo pusan kalenong sam kalenong ban yo pusan ka dikot ka basan ban riu bat ka ban yo hang tu lada pin pule pin syam bau blai song bha yang
ya kini kinoelam ki dingi bakin long ki breu ki basarong bakin long ki breu ki basno kraw halade namar ong ni ketin jong blay kini ki benta baka jingjob bat ka jingrem kade kadon ki ti ki jong blay ka kadkot ka basan kadkot ka banriu bat ka banyaw tung yu i ba ublay day ublay uba penkelon no uwe penyeng uwe kabamut ba penjob tang uwe ndai ba penkelem no ya kitu ki uwe pat ki basa nomor ka di ti ka jong blay ndai bangin pek sya ki jing bon jong pat ba angila yu i bon sin ba supek ka jing lang pat ba supek aba yelek meju ong mo hana ba ya sat pleng de lajar ban sat yang pleng ru labun pal latam unong bamja tenre kapor ba penbenai resort pat umyo ai pade ti kamle ban long kumta namar balai kata balai kalong kumta namar ublay tip ublay yu ite yanongan penjet yanongan penjob ngan itu pi kat kum ka tin ga jong blay riu ki ba yeng ban ya lam yu pat ba ublay uso tenat ya ki ba snoret ban long unong ya lam pat ba msyong ha kaspa bat kumalong mentale te wat ka ji start kam dodon kam than loi ka dei tang ka mensim ka jing ai tilut ka mensim ka basnrang ka mensim ka basnorit ka mensim ka badap ka jing ik ban sou thu ye ka jing khya ban sou thu ye ka jing jenjar ban sou thu ye ka jing jong ki breu ki badet ki badok ki barit ki baria kata ka dei boleh usul tenan boleh usul tenan ye ki breu ki bakeng ben ye ki wepat ngan ye pi nai penlin ban ngakwa ban ong ban nai penlin penduk no la dadon ka bakum kata te to ka ba khadu ka makwa ban ong kalong katahi ban kan mau sisin ba candidate u ban job u de tau candidate u bom ju ben ye ki breu te uno u candidate ba kwa ban job dei ban ben ye ki breu ba so